hatu video sengau yang kata jengtit ke kata pilap maklinga nagapor syakapor ni juga sengau yang kini kisur kibatit hatu video kuli kimud ayu kini ki artli hatu fitir ni em yang kini bah ka jingim jong ubriu dan artli ki kibatan kamba ka jingim bat ka jingyap bat ni tipro yang kini jingisha makini ki artli kim don hakti jungi la ka jingim ni ka jingyap kam don hakti jungi kibriu Henry ke kata kabadan haplan jong kini ki artli kata kadan hakti jongi jingim bat ka jingyap kam don hakti jongi Henry ke kabadan haplan jong ka jingim bat ka jingyap kata kadan hakti jongi ni jios ngau nagapor syakapor bagi doktor ki juong ya ki nongpang kansa ba pen im satang liposi hadin kata pen sayam no ila ai lupai ki ka deadline bakin im satang kat tapor ka jingkali galong bah kata kapor ba ta unong pang kansa uyo yakum kata ka khubor pitip ka ayun le uta upri umar senyo ya kata khubor un kendit bat lar utre ya kanu kam un sendon ya kata kam jemu bat un le tang ya kam ka ba kongsan un ya ki baro bat un le satang ya kam ka ba kongsan tam ha ka jingim jemu un kendo ya ki bru ki ba ukhen kor tam ha ka jingim jemu ki ba hayeng hasam jemu ki perlok ki prajor jemu bat ki ba hajan tam ha ka jingim jemu un lut ki kam jo baro bat un letang ya kita ki kam ka usnya un don kam ha ka jingim jo un phai hela ki jong ki khmat u sha un nong panim shibo menta kata ka jo khubor phin yo ha ka jingim jong pi u doktor un ong ya phi ba phin im satang life house ki ha ga ne ka pathai phin le ayu ha ka ta por kali le le ya ka ne ka jingkali ngan le ayu ha kum ka ne ka por ngatip ma phiru phin lut ya kita ki baro ha ka jingim jong pi phin ya ki social media phin ya ki kam kai bat phin shong hayeng phin don rengkat bat ki bahayeng hasam jong pi bat phin le tang ya kita ki kam belong kongsan tam ha ka jingim jong pi ko ki parlok ki be je jonga hang ni ngai shong lai posi manobatip kat no por gidon ka jingim ka la bandit menta shibit ni lashai omdon bala bandit ya kata ke balai kin yin ap ya kata por bakin ya tho ini basatang kata por kidang sa ka jingim jongi ngan ongi phi bakam dan por ini bangin le ya kan nunggu kam laman step nemen ski ne menmet Henry kapor ka badai ban le ya kan nunggu kam ka de mentah le ka ka ba himut ban le no mentai ngakan mau ka be ka dialog jong ka be ka film ka ba pau namba kal kare so aaj kare to up kar ka ba himut ban pendep la syai pendep no mentah kasni ka ba himut ban pendep mentah kasni pendep no mentah mentai lanu pin pendep ya ka la ka perthai kan kut no sashipang kan ka jing im jongi kalong palang kot sisha pinde kumno la ka perthai kan kut no mentah kapor kam ju up menoro kan om up yanoro bat kan om up menoro laki long ki bariu spa ne ki bariu duk laki long ki riu he ne ki riu krau wat ya phiru kapor kan om up hatu video sengau yang ne baki ong bakapor kalong kaspa Henry ngan ong kapor kalong kham krau ban ya kaspa nyimam la ban peningan nujur ya kapor bat kaspa ada ka lek mentah kan sawan phai biang Henry kapor ada ka lek mentah kan ong wan phai shu dan lele ru ya kapisa philaban ai kilyang shakibru Henry ya kapor Ladangan ong ipi shim ya kan kapisa shikror tengka pen phai ya kapor janga kabala lek watang shi sekandro pinam la ban pen phai ya kapor kabala lek wat ya katu kajing pen herman sim ka philap pen herman tanro dan leliru pinam la shuban yo ya ka bonusen ngi ju perkhat ba andala de kapor ngin sale ya kan kam Henry ha ka jingisha ngan ge tho ipi ba kapor ka ba de kana wan dan leliru Henry kapor ka shulet kapor kamjuan Henry kapor ka lek don gaktin ka ba ongkum ne baro ki yo ikata kapor pan pengkela ya ka jingim jengki Henry nginam yo arsen ya ka jingim ban pengkela ya kapor ngajukan bah ya kan kentin bat mentaru ngakran biang rai mentahi ki ba pi kwa long ha ka jingim jopi namarkan sopoi kapor ba kapor kan ongi pi ngan le ayu yo ne hangta pin le ayu kapor ka duna palat Henry ka jing po osnu jongi ka he palat kapor kanam api yanoro le ya ka bab himup an le no mentai kapor jepi kalastang mentah